Ka lingsuin ke buket ya ki life langut ki breu na Gujarat ki bade napdeng ki shispa sangut ki nong India ki bala shabe no na US. Namar ke jing buhai nong bean kalahiar ha ka lingsuin jong ka Ahmedabad ha Amritsar ha ka step jong ka sengi palai hinin ka sengi ka drutri ukla lengkot ong ki he surkar. Ham hadin bakilapoi ya kita ki live laingot ki bawan buhai snong kentop ya ki kato kane ki kena bat ki kentai lapan kit ya ki sya ki jaka baki syong kisa ha Gujarat da ki kali pulit ong Assistant Commissioner of Police G Division o RDO osa kaling suing ke buket ya ki live laingot ki nong wan buhai snong na Gujarat kentop ya ki kena bat ki kentai kalahiar ka kaling suing ha Amritsar ha ka Portman Step kita na pedeng ki wala syabe na US Ngilabu ya ki kali pulit ha kat lingsuing banket ya ki shalaki jong jaka ong osa ha bai kren bat ki nong thok khubor ha kat lingsuing kat ba kilat patai khubor kita persyang ban ya kren bat ki nawan buhai snong ki bala syabe kila kantai ban ong ie bat kila lekno syaki jaka ba ki syong kisa jong ki da ki kali pulit ki babon na kita ki de ki ban ki than me sana Gandhinagar Patan Vadodara bat kheda district ong ki khubor Kibahing jong kini kinong wan buhai snong beain na Gujarat kila kam bakim tip kumno kibahing asam jong ki kila poi sya katai kari no way. Deputy Chief Minister Barem Kajala Unitin Patel ula penpau kajing solam ya kinong Gujarat kibla syabe da kabau penpau ya kajing sisya bakilalik syabari manuat ya kakam kajam bat omde berpen i yaki kum kinong lek kum sniu. Deputy Inspector General ka CID Crime Uparik Shita Rathod ula ong bagi kulit kinam tokit setiai kita ki basyabe ha kaneka kanti